Belai iwe akan singi jing puson Bible biang sa sisin naga kitab Israel nong keba saupo dekot arpunyo hadu lai puwe ini pulih syuai kan ni hak teng keba berkun mensim berkuit amen ko Jacob balai piun ko Israel balai syapi knyum utrai yo I ya kupar long priu jonga bat yaki hok jonga ublei ken snap hato pimtip hato pim juyok sngew utrai ulong ublei bom jukut ublei ulong unong tau ubala bu put yaka pertei jutait jutlat omla bantau yaka jing sempang jongu u aibor yaki basuai upen klan yaki paduna kebor kesor kisamla senrang kila bantelot bat bantai bat habadang ke dang san kila ban luai hendrei jar ki bakermen hautrai kin sayo bor thamai kin sa sei thamniang ban her sejrong kum upukni kin samare bat kin om thai kin yai sayai hendrei kin om luai kene ko men ko para keba ngi pusan takas ngi kum kene kicing kili lene kum kene kicing ong utrai yo I ya ko par long briu jonga bat ya ki hok jonga ublei ken snap hat kemen ko para ki don ki por ki khlemat ka jing im ke jongi kum ki briu ba ngi sngeu ba ublei yo I yanga ya kene ke jing sitom ke jonga ublei yo I imat ya kene ke jing sngeu marwei jonga ublei imat yo I haba ngasitom yo I haba ngasak kentai yo I ya kijing ya kendu jongi papero-pera kijing im halak kecong teng-tengi knyum rukumne imat ublei don imat kijing kular ublei kilong kibatok hendrei ublei ukuli yangi hato pimtip hato pim juyok sngeu utrai ulong ublei bom jukut ulong unong tau ubala bu put ya kapertei jutai bat jutelot omla banteu ya jing sempang jong uai kabor ya kipasuai uai kabor ya kipasuai uai kabor ya kito kipatelot upen klan ya kipaduna kabor kasor kene ke jing pen kermen jongi na utrai hoi kum kibriu habangi don hakajing pang ke jing sitom hakajing jenjar ngikwa kata keba keloi ban light na kita na kijing syak temrau jong kijing blin pasniu ngikwa anak keloilan ban light reka por ka jong utrai kamlong kaju kum ka por jongi kajing saindur jong utrai kamdei kaju kum kajing terang ka jongi utrai udon la ka jong ka por henrei tangkene ka we ngide banton kajing syania bar kajing kermen hautrai namar agar dekat ke balai puwei ke ongkum no rejar ki kermen hautrai kin sayo bor thamai ngila aban repeat balaman ong si ong ya kene jar ki kermen hautrai kin sayo ya ka bor ke thamai dan mar kata to ngin om kenrandin nak apa syania bat kermen hautrai namar un sa ai ya ka bor un sa ai kajing klan bat habangi kermen hautrai sisa ngin sayo ya kabor kabathamai hangne susu hakane ke dekat lai puwe la tho kin sa sei thapniang ban her sajrong kum ki pukni hadu kata kabor un sa ai ha kitu ki kermen hautrai ti to ngin ya ilong berbor wa kermen hautrai ma hangne ha kitab Isaiah tu lupa kalau nong ke pasau pau dekat ke balai puwe ke ong kedua jar ke kermen hautrai kin sayo kabor batmai kin samare bat kin om thai kin sayai hendrei kin om luai hadu kata kabor ngin sayo ti ken ni jing kermen hautrai kumno ngila ban yo dakaba menen ha adkhat keba arpunyo yong balai syapi knyum kawe bangin omlong ki ba knyum kum ki pat Israel ki la knyum
kila kenyum haba ki kenyum kim poi syakata ka jaka ka ba kemen syakata ka jaka ka ba haba ki mare kin om tain nomar kila kenyum ki aine sa ha ka jing kenyum ki hap ha ki pop beper te kata ka pen ken randin no yaki kata ka pen jak lenti no yaki te dongin om long ken kumaki makini ki jinga tu ki para tho ak bible ki long na ka bantai jongi kumba la tho city u Paulus apostol saki korin paki dei ki jing hikai na ka bantai jongi hakin ki por ti tongin sim ya kata ki jing hikai bin om long kumaki ki jing khunyum jongki ngi ken mau haba u blai la plai jaki na ri Egypt na ka ri ka jing long mrau ban plai lu jaki layalam yaki re ki dang khunyum kim siam la syania hak ta ka bor ke jong utrai mar utrai hang ne ula thau u bala thau yangi mene ula ong kumno utrai ulang u blai bom jukut ulang unong thau u bala bu put ya ka perthei ju thai ju tulon om la ban theu ya jing siam phang jong u te ke jing siam phang ke jong blai kam ya kot bor bat ke ngim la ban kot bor bat u ngim la ban penin nu jor bat ke jing siam phang jongi ke jing perkhat jong blai kam de ke jing perkhat jongi te nomor kata tang ka wengi don kam pan kermen how dry un sai ke bor thamai un sai ke jing pen khlan yangi te nomor kata tungin om ting tungin om rich henry tungin long ke slur pan syania lada kalong kumno ru tang how dry utrai un sale ya ka kam ka ba ula temu na ka bantai jongi iwe pe iwe to try ulong berbor ka dau jong ke jing kermen jongi ha ka teng kupa berukun un sem bakut amen